Uba Donbok Dakar President ke Newtrap Integrated Territorial Organization ulaber ngam makan mi ko snam na daga jingalang jing sap pat ba leni ka public hearing bala bu penlong ha ka arpu atre gu jemang arja arpunrio kan ya chakmat ban iklong motion ya ka MS Shri Cement Limited halum serman pakren chikila pathai khubor hadin ga jingwan bu jing tho pan kintu ya ka State Environment Impact Assessment Authority ban pensange ka public hearing uba Donbok ulaong Bagi sarkar jilla kala aiman palat ya ketika company ban thombo di jaka kinong song shnong. Iwan seni ban bu ya kawai ka dorkas habaya day bat kani ka public hearing ka ban long ar tere kume ar jaka bidre hantai apo lum serman ka bahap apo silakan nong play apo saipung senar di blok ya jente health district. Hagani ke sithi ngela pan pau hadin bangi lagi ka notification ka balak pengmi ha ka website jong ka Meglia Pollution State Control Board bangi lagi ba kandon kata ka public hearing habaya day bat ka jengti yo tau motion ba arlak kanyo dar lais pak dai pusau hektar bat ban install ru dan ni ban bu ya kita ki karkhana ki ban kalian mau dengi na kalian ka jungi hadin bangi yo ki jing ujor na ki nong song snong na ki try jaka ki bayadon mat kamar khap hantu te kila ut ki pata kala ut ki try ki jaka ba kala don gajing sha de don bor hagane ka MS Shri Cement bat ki nong irap ki jungki tengi na kalian ko jungi ni lawan ai to ka jing tho bangin persat ya ketika public hearing bat ada kane ka office kamla ban disol dia kata ka jing dawa ka jungi nyimbat se ngi haban wan shong ban shong dharnang ni ko office jungki kat kum kane ka sti bat kawai runga kwa ban ha ka kubor sekane ka sarkar jela segi department ki bedon benta ban penong ye ka public hearing nomor ni la dap daga jingdom nomor ba ka jingle bor bat ka jingyo jingkershan kini ki MS Shri na ka sarkar ka lalong seba palat hadu ba kila khni ye ka khindo ba siap ka puta tengil asim ye ka wai karai ba ngi na kaleng kaseng bada sarkari bat ka daga Meglia State Pollution Control Board ne ka sia ken penlong ye ka public arterik to komut kam klentep kan sadon ka jingyo umsnam pramuni bat nginum kendaraan hiru ba ngidangla bangin yaine ye ka ban ne kata ka khindo ba siap ka jungi ka badai ka kemi wat la dangi du ya ka jingim ka jong kam lele kan semi peteng do wei rei dangi du ka dia khindo ka siap ka jungi ngenum yo shu lano tengi bu ba ni maham tenge ko sarkar ba lada je ai kin ba kle mapi mar ni tip shai kane ka jing le don board jong kane ka MS Shri Cement klem da sngat di kinong rep badan sito ka than klem da sngat di try jaka da ba shuklun jubo ni la tip shai ba ka backup na sarkar kalong ka ba shirkai bat kin sadon hi kata ka jing di board ngim salia ngin suong ba jera sarkar ta pun krek lupa pi lathi ki jongpi stan grenade ki jongpi dan ne kita spai jongpi namar ka benta ka khndo siap ni hun banyak kenat bat ni hung ruk ba ka snam jongi kan bengkeng samadan ru tang ba minne minjo biang ya ka khndo siap ka jongi te kat kum ki thi hi ngala kran ka basai ba dei ban pen sange sa kat ba ti pat ba hi kinong song snong to kim hon kala di pat ba kinong song snong hi hang to yo ya ka hok ki jongki te ni na kalian ka jongi nginam ong ini ta hindai haba baro khaji ka jek menteri katip syai hi ba ka hitu ka yang namar kali na benta ka kata ka justice lani ka hok jong wei pu wei nong song snong jong ka jela ba kamtam jong kepat jong beri nyau trap bangidon hasanda ba jong ki ngidon rengkat lang bat ki bat lada syak pentut maki syak ne ka hok ka jong ki kum ba ka sekret na ka pon ba ya ka hok nin kene ka pon katang ita hi ikentien nakwa ban bu kata ka message ka bakliat ka sarkar long ngila long ki badla kre lada pimpin sange ni haban ya tunjuk pramangi pradok prasnam hito gayeng namar kari hito gayeng namar kari hito gayeng namar kari jingla loy ka hok ban jing Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita.
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.